Shisin ladan arngut shiparla. Kibaya iet mensimbhana du dang kena kumni. Kia lej school lang hagajuk ka school stand. Bat kia dairu ki kena ki besmat ha shijingi sang kena. Wat hadu balalong samla kumto khatsan khandriu snam. Kia walej shijingi sang samla. Kia kit ya ba abha kine bro alngut ia kata kekam jeng jingi sang. But way neki udah bahaya spa, way udah bakham kerdo. Kapor berkisngi kia. Laong ba endala dep ya ka jing pule kelas dan lanai ka matrik na po shnong. Syubuk mentah hang ne shnong jong pi 4 dan ya ka kelas 11 12 kumta tertel hablaj em shawai. Lej no shakawai ke jaka bakine arngut ru kumta kilong kila lej no hala ka jong une baru spa ula lej jengai nala shnong shabar kari ka ba udan kat ba une ubaduk pat ula lej no tang da ka kam ban pule missionary ka kam ka ba amlut bon ai kumta namar ki kmi ki pa kila yo I yo une ukon spa jong ki ba udan ya ka jing start kila pha pule ya ka ka baki terang ki don kata kalong ki kmi ki kwa bo unlong usayantes handra ki kmi ki pa ki baduk par kila kemen namar ba ukun jengki ulong tip briu tip lai kum tangan ya thu lingkot ikne ka khana hadin kata ki baro o kapor kala yaj bon snam kini arngut kim juya kendo syu bat une ubakerdo ulalang missionary ulaya lap ya ublay ya ka jingkrau jong ublay bat une uwei uperlok ubahe spa ulalong usantes ubakrau bat angta laju bena ya ka nam keleng jong u laju bena keleng ya ka nam jong u bat uladan bon kinong bot namar kat usayantes mudur da bayat MDC barit jongi shene ya bot em san reumut kat usayantes jangka perthailai kikali bat sao bat stem kilaki adon lot komta une ulalong ubakrau ka perthai kala bena ya kanam jongu haden bon snam ulakwa ban ya kendo ya une parlok ubala ya let's go rengkat kumta enda ulakwa kumne ula khli ya kibaye ngasam syapang jong u kilaya tho bar akabakat do enda ulawan shashnong ola sendran daki he ki han bau yan uriu prau une umparlak missionary ru udan lang hakata banya ap laya ap angta hakajaka enda laya kendo angta laya piam laya kedop syuong pi amjui kendo deki posnan ka jing kemen lapalat bad angta enda laya syongkai une uparlak bahe spa santes ula kali ya une uparlak missionary Pitrai ayo bila don kon komno ula jubab ngalal don ki kon gikti ngaladap ya thok kan tiu kurem bat ngadai tang uwe ubri batrai ka kambaret kata kalong tang missionary banyalap syapang ublay neu santes ula bitar hang uang ka kambij ayu kata ba pitrai ngalale research ngalawat yo tau belai bapia tho dan belai ya kena ka pertai tonget yanga unia perlong missionary uperkat balai unia perlong jonga ukela hadukane uklet no yo belai balai uklet no adukane mensuang ya lang jingi sang kena jingi sang sama ngiju pelek tin jong belai ngiju duai hakmat jong belai mentau ong amdan belai ula lengo bat amdai tang bau lengo ulas ngausi ro Hendrai une uperlok ula persyang ban pensngoto syapang ublai ngait setia une sayantes
uang bat bakadai tang ke jing ngai bit kum ta une perlok missionary ulet pha shi ying ta ke jing snusi Henry kamen sim jong u kam sok kum no u duai u belai ban pen sngo thu chapang jong u belai u ai ka plan ya u bat ulat dan ha ka wei ka jaka ulah perkat ya kata kejing perkat jong u ban le kano ka kam ban yo ban penwan chong kai ban ya kendu biang ya parlok usayan tes jong u kum ta ha ka wei nagi benta ulah sedang ya ka kam da ka ba pen khawai bab pen khawai birthday ya ukhul kum ta ulah ya wer ulah invite you ni scientist enda ulah dep umta une scientist rungan ya tu lingkat ulah wan ching jong enda ulah wan ching jong o maria rong hayeng une scientist ulah pet lengok shwa ya kasat yeng ka jong o kasat yeng ka jong o kamra shongkai ka jeng internet ka bom don bala ban ong hakmat jong une scientist Unia scientist namar ba ulayap bit palat ukeli yo perlok missionary mano bathau ya katai kasat ye ya thu yang ngaru ngan snalem kum katai ong une perlok missionary dan bathau hangta une scientist ong mano pimut balai pimya thu kerteng urem pimut ngamdon pisa ban siu ya o ngadon kampalat ban ya katai ke jong pi lara pia tho yo nong thao une perlok jong u missionary ong dan unang thao une scientist la bitar u ta ya tho u perlok missionary ong lara dan unang thao pimut dor katai ke sat ba internet kan chulet long hi kum tai mo Ken mau perlok agak kasin bay shongkai pi ong bam don ublay ngala research yo ublay ngala wat yo ublay ngam shem pi modor ketika beneng kan sulong himo kumtai klem don unong thao modor ketika saat kan long hi perlok usdang ban sungutu ong udah missionary pi wat daga khamat ka ba kumno yo ublay namar ngatep ba piwat daga khamat bala dengan syam yo belai ngan ya tho syaki breu ngala syam yo belai pigen mau dangret pijuduai ko kpa jongi ubaha beneng hato om dan belai mo parlak uneu parlak scientist sekata kapor kadonut jong u kelas dang bantit kala let pen ken mau biang syaki por jinglong kena bau ya duai baru angot bau belayun penlang kena tips ni pen ban u kelet no aga jinya lenti jong u dai na do kata ka jubab ka jong une u perlak missionary une u scientist u ngau tho shisha bleng don u blay lam dom don u blay modor ka beneng kamla ban long kumtai ka khendau umdan ban tha une missionary hangta ula ong chu chu piwat yo blai pi pen lut por katno pos nem ban wat yo hato pilawat daga dok nut ka bas ngauret hale daga jing ngau sarong hato pi perkat mano bathau bat persat mensem yabi ong une missionary hato pila kali yala de hakato kapor kena upen ken mau biang por ba pipang pi ong ni em yang duai na ta jongu duai na ta jingpang jonga kum tangala duai bat pila yo khia balai lok menta pi kelet yo blai ba pisakri Kaktian jong ublay kaong kipra samla kipra bangit ba iye pinwat ya ublay ba dia ka jaga shong jongo
Wala pila tip kan no ya kan ne ka kendau syetbian ya ka beneng hang tai hajrong pila long trai snong hang tai hajrong beneng ban song snong ro pinem lap yo belai dalai ka tin jong ublai ka ong baka jaga song ublai ka don hakata ka beneng ka balai ong koren baar khat ar lenong ar ka dekat ublay usong agata ka beneng ka balay ngigi briu ngimla ban snoto nalor kene ka beneng sa artli sajro ang kaktien jong ublay apostol Paul uyathu ikata na kata ka daw kaktien jong ublay ka ang na ba ubriu umla ken banyo i yanga ba unem Handraya ka khmat jonga men om yo iken ong kitab Exodus lai pulai ar pulai bat ublay upen itho ya ubreu kak tin jong ublay ka ong kumne haba ublay upen itho haki breu asla perthai shem la ong kumno ka wei ka juba ka ba upen itho ong kani ka long ka kerteng jonga berkata ke kerteng kalong hala kerta hila ben shem kitab Exodus katsan kanrio ki prasamla ba ej agni ki por ba ki singi ki ba menta ka jok jong ka jingya be sha ka jok ka ba thamai ngiya be ye ka jing start ngila ke ngila roi ka jing start hatong ngila roi ni em ha ka jing tep ban kan mau yo ublai